Na Rympei U ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Ke jingialang paidbah jong Voice of the People Party VPP ke balong Motphran haka apa artri jong yayong haka jingialam jong Bah Ardent melebasai moj u presiden jong keseng lai ya ke jingwan tu ki paidbah da ki spa ngut syakate ke jingialang ki bawan khanang na keleng ki jaka haka ni kesengi layo iru ki jingkren pensyai paidbah na ki MDC ki badai na pok ki HDC u ba shimberlang renjas u balong teng ru kumu CM bat ru na JHDC ubat jam syaprang potam bat ki weipat hadin kata labut ru ya ke jingkren no presiden keseng ubat adan membesai moj ban kren ki mat ki badan kam ula kren ru hakabaya dei bat ke jing ki paidbah jang ko VPP kam de ke jing le politics kum baki ong na ki weipat ki parti hnrei kadei na ki jing jang ki paidbah ula ong ru baka sarkar kam song thu ki jing ki khon samla jang ki trajela nadu ka kam ka jam ka baki trei haki hotel ka badan haki than Polis Bajar, nado ka Marriott, bat ka Vivanta, ki day ki hotel, ki babon ki bashim ki kam, bakam he, day da ki weipat ki jat benriu, bat ki kam pen khoj ne kinu ki kam red kin day ki Khasi. Kumta lada ka lumpong deng, lada jia baka sarkar kan shna, ya ki hotel, wat mut bagi khon samla kin yo kam ki bahajrong. Bah Ardent ula weru ya ki khon samla ki bawat kam wat jam, ban mi shakhmat, ban yakhi, bat ban yesno bat ka VPP na kabanta ki kam DSC bat MPSC ka ba shim la thung katkum ki kam ulo ongru ba ki ban pej ye ki kam DSC bat MPSC kim dei ban dan jinga dei bat kinu ki parti hnrei ki dei ban syakri hok ya ka kam ka ba ki trei ai ba ki kam kin yo ikita ki badai hok ban yo ulo ban juru na kabanta ki nong hikai ba ka sarkar ka thmu ban pendu ya ki deficit system na kadaw bakam dan pisah ulo ongru baka sarkar kan lebeng bawat ikinang hikai ki thmu ban pen thok census bat bandan ki duty election yakini baroh ki dei ban penduk no bakim dei hok kum kinang hikai kumta kila shim saya kum kini kilat kawai pat kamat ka dei ya ka khandau ka siap kabala ban ki jing haki babun kiliang bawat ya ka khlau mau patru dei hakapor balong CM Bah Ardent ula ai da ka lau adong hnrei ki kloi banja ki jingkul mar hakabaya dei bat ki khlau adong ka jingshong sir ki paidbah haki khaput ru ka wei ka baki paidbah i khmi lenti ya ka jingsngai hnrei ka sarkar kamla ban ai ka jingsngai Bah Ardent ula ong ru ki babon ki paidbah ki banala pangap ki lawan ban ya kendu bat u ban ya thu ki jing ki baki shem bawat ki la jan kapor bakin thung kin thep hnrei kim long ka jingsngan yaki bat ki babun ki ba wan le trai ha ka ba ki paidbah jang ki te ki jaka kim dan jingsngan chu